Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video bad nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka YouTube channel ka jong nga. Hangne ngi wanrah ïa phi ïa kane ka video jong i Bah Sanbor Shullai. Ba ngi sngap ïa kane ka jingkren ka jong i, ngim lah khlem da phuh samrkhie. Namar ka jingkren ka jong u shaphang ka jaitbynriew. U ong ba ngim dei ban ong ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew tang da ka ktien khlem ka kam. Bad u ong ba ka jingïeit jong u ïa ka jaitbynriew, wat lada u ïaleh bad u CRP ruh u nud, bad ïa ki CRP ruh u ju ïa kyrwit. Bad to ngin sngap ïa kane ka jingkren ka jong u naduh ba sdang bad haduh ba da kut, khnang ba ngin sngewthuh ïa kaei kaba i Bah Sanbor Shullai i kren. Bad ka long ka jingkren kaba phuh samrkhie haduh katta katta ïa ngi kiba sngap. Bad ka long ruh kaba dei ïa kaei kaei kaba u kren. Kren ïa ki nongïalam ngi naduh mynsiem, bad u CRP ruh ngi ïa kyrwit. Ngi ba da nud. Mo, ba peit. Te nga sngewbha ban ong ba nga sngewbha ban ai khublei ïa kine ki seng kiba ngi don bad ngi ïeng kumba ngi ïeng mynta dei ka platform kaba ai ki seng bhalang. Te nga kynmaw nga ïoh i farewell hapoh Mawlai Nongkwar hadien ba ka la wan ka jingkhot ban ïaleh MDC noh snem 1994, to 93 nga hap resign noh, ki ai ka farewell ïa nga. Te itai dei ei ba ngi ïa ban biang, lada ngi don hangno hangno ruh, lada ngi don hangno hangno, kynmaw ka kyntien jaitbynriew wat misuse ïa ka da kine ki heh spah ki wan ban thied ïa ka vote jong phi ki paidbah. Kumba la ong mynta ym dei shuh ban jied ïa ki businessman, ïa ki riewspah, jied ïa kiba lah ban trei, kiba ïeit shisha jaitbynriew na mynsiem, ym ban shu pyndonkam bakla ïa ka ha ka por ha ka rynsan election. Ha rynsan election baroh ki party kiba ïeit jaitbynriew lut. Ynda la jop pat mynta ki die ka jaitbynriew, phi la ïohi. Kumne shi kumne shu ïa, kumne shi kumne ha the end of the day, Mong Phareng ïakynduh final bad u CRP. Te ka dei ha ka kti jong phi ba lyngba jong phi nangne rah ka khubor ban pynsawa shibun ka ri Khasi Jaiñtia nadien nangne beh ïa kane ka heh spah. Ka ban ei ka riewspah na Jaiñtia Hills ka wan ïa thied vote shapoh Bhoi ka ïa jop lut. Lada phim pat kylla ban pynshai ki paidbah ba tang ban pynlong meeting ruh phi ki paidbah, haba phi ïeng ma phi ki paidbah, ym dei shuh ban ïeng tang secretariat, ïeng shuh ha u snem ban wan kane election. Ki heh spah wat shah shuh pynlong meeting ruh beh. Jied beit u trai shnong, u trai shnong te ïapher ka snam te ka snam. Te phi la ïohi hi da ki khmat ka property ba ki don, ka jingdon jingem kaba ki don. Ym dei ba ki don tang hapoh state la jong. Ka resort la jong la don shaduh shapoh foreign country ruh. Te hangne ka long ba ha ka por election pat ki wan ban pynbieit ïa phi da ki sur jingrwai kiba bang ba bang. Ki wan ban theh da ka pisa, ki wan ai da ka picnic, wan ai da ka DJ. Te lada phi ngop ïa kata, ka jaitbynriew jong ngi, ngin hap ban face ïa kane ka problem junom la junom. Te ngi donkam ïa ka sorkar kumba la kren da i Bah M Langlitan, ngi donkam ïa ka jingïadei ka sorkar, ka sorkar kaba khuid kaban ïatrei lang bad phi. Te kine ki dei kiei kiba ngam shim ïa ka por, te nga hangne nga ïeng bad phi, wat la nga la long politician ruh, hynrei ka mynsiem jong nga ngam ju klet ïa jaitbynriew. Bad ngan ïathuh ïa phi, don bok ba U Blei u pynkha ïa nga laban. Phi la ïa tip hi, lada ym dei ba don Bah Sanbor ha Laban, kynmaw ka dei ka jralsip. Kaba ki dkhar ki lah ban ïeng, ki lah ban ïaleh khlem pisa. Nga lah ban pynliem ïa u nongshun jong ka jaitbynriew ka jong ngi, uba la file case ïa ka District Council. Ngi jop ma ngi don bok. File case ka District Council lyngba kata ka NTYU. With the vision ban abolish noh ïa ki power and function jong ka District Council napoh ki municipal area. Ban pynlong ïa ka regular election municipal. Lada long ka election municipal ka mut 80% ki dei ki non-tribal ki ban long ward member. Ki file case hapoh Supreme Court ba ki bor jong ka District Council, ki dorbar shnong, ki seng kynthei, seng samla kim don bor shuh hapoh municipal area. Uta u none other than the president of the NTYU, u ba nga la shoh ruh hapoh Shillong Club. Te na kata ka daw nga sngew lada ym don shuh u Bah Sanbor, ha la ban ym ïoh MLA Khasi shuh, ko ki beit ba thoh, ïathuh ïa phi na khubor. Te phi dang dei ban ïaroh, dei ban ai ïa ka jingduwai markylliang. Khnang ba kum ha kane ka jaka ka long very tough. Phi ïaleh election para Khasi, nga hangtei 75, 25. Te ngan don ryngkat bad phi. Ki seng bhalang, ym dei ba phin ran dien na, oh, ba Bah Sanbor la dei politician ïoh khleh. Khot sop sop ïa nga. Kito ki issue naduh kine ki seng bhalang, ki leader kiba la kren hangne. Mo? Bah Titos kine issue. Khot sop sop kine shong discuss. Donkam ban ïarah shaduh jingthiah Modi ruh ïarah beit. Te to, namar ka dang don ka program te nga shu ïa, na ka liang ka jong nga. Te ka jinghikai hi ka long ba kaba donkam eh ka don ka jingduwai. Bad shuwa hadien ba ngi la khie na jingthiah ngin duwai, bad shuwa ba ngin thiah jingduwai. Te kaba dang sah ka jingim jong ngi donkam tang ka jingduwai markylliang. Mo, te na ka liang jong nga ruh nga kitbok rweng ïa phi Bah Wilbert Rani, u paralok mo ba la shimti, ba don ha ka pyrthei ban mih noh. Te ngin ïa don ryngkat hi ban ïatrei, te wanrah ïa kino kino ki issues kiba dei sha ka central government. Nga hi at my level marwei ngan shu ïathuh ïa phi, nga marwei marwei sha Delhi i kam jong jaitbynriew. Nga dei ym ju don. Te ba nga dei u BJP pat te nga ïoh lad ban rung. Te nga ïakren hi hei bor, phi ju ïohi hi. Hei bor lonely BJP MLA nga pyrshang hi. Tang ba ynda ïa